เป็นเป้าจริงเป็นอิมapartheid baro ka kerteng badon bor uji su ben krau kahimaka jom u hangi kalapau usen syar ublay ban pen im ula shangi ulajan yukun ulapa upat lang jong un riwayaro ka krau ka jing pen im du jisu yo jing yaro you play ubahak litam kapuram yukun yangin bertajam ki angel nonengku ki yaro ya kun lang brod ki mani ki dembat ki ngo ya ungin ya dem ya ungin ya ngo gadot nujongi atrai tu pendu kaburam patyaro uji sungin ai jingu ya ujeu nam onsen shar klem wai. Tengini siya skor ke jeng puli na kaktiin ke jong blay. Ngelaban syam na gospel ke jong Mathias kalnong ke basan ke khat ke basub saw barsubsan kumju na kalanong ke bandrio ke khat ke basan padu khat pra iktin ki boong kumni. Hendring ong hapi to eat ikinong syun jong pi batu kerkhui ki batem yapi to lebhai ki basyun yapi to duai ru na ka banta ki belasni yapi ba leben ru yapi apin ya long ki khonu kpa jong pi ubah habneng aba meduai ru wa longkum kinong arsap na ba ki eat ban yang kerpa na kisnakok ba ki dong ki lan bikin yo panpau ha ki brio si syang ong hapi ki la yo ila kanong ndrai me haba meduai to le drung sila ka pulet pada ba melakang ya la ka jingkang to kerpat yo kpa jong me ubah ha ka bari Dia kupa jeng me biya ih ke bari un ainong hami ke bapau. Ba piduai wat bon kitian biet kum ki gentle. Ba kiamot bon sngau yaki na mar ka bon kitian jongki. Na mar kata wat longkum kita na ba kupa jong pi utip yaka eru ko pidan kam menshua ba pin pan na u. Na mar kata pin duai kum ne. Ko kupa jongi uba habaneng. Long ba khot ka kerteng ke jong me. Wan ka hima ke jong me. Long kaman jong me ha ka khandau kum ba habaneng. To ai hangi menta ka jingbam jongi ka bhala ka sngi to mabru yangi ki rengkang jongi kembangiru gi mab ki balasniu yangi to at yalam yangi si ka jing penshairu ndre sumari yangi ne ka basniu no baka jongme long ka hima ka bor bar ka buramru halakarta amen nabala da phima ki brio ki rengkang jongki ukpa jongpi bhamneng un mabru yapi ndrel da phemma ki brio ki rengkang jongki ukpa jongpi ru un mab ki rengkang jongpi Aba pisya jeng edru wat long ki ba mat skosi kum kinong arsam laba ki pen kendriang ki khmat jongki bat
kin pen pau ki brio be kisha jingit si shang ong api kilayo yala kanong ndrai me haba me sha jingit to sle ila ka kli bat batai ila ka khmat ba kumta men om pen pau ki brio ba me sha jingit ndrai hau pa jong me ba haba kabari ba pa jong me bi I kabari on ai nong yami akaba pau to blayon kurku na jing puli na ktien ka jong patungan yelai lang ka por au blai ha ki jing duai atrai blai burukpa blai badam ka jing I jing snai blai ubkhot Iwan bandam red khamat ka khat ka jing snai ka jong me ka por o kanong idap da ka jing sungu yami au blai ni maram lapan wan yang ikat ni bangin ya dan ni ka yeng ka bagantang ka jong me ya ka bangin wan ko try ban shakri ban mani yami ban sha skor ya katin ka jong me o ko try ban ya snoi ka jing kran ka jong me ablai ya ngu ya me ko try bam la pelat yang ni ki kam ka jam ban melawan lam yang ka ni ko por ko try ya ngu ki dan rangkat ka jong me ki sngi ki por ki belalait no jong ka jing em ka jong I bam chem la eno andre melari mela sumar yang I melapan yang I ko try ka bangin na ban pendap si bon ki kam ka jing em ka jong I bam la kerku yang I ma yang I ki met ki bukat ki bakhia bila ban yai ban yang ban try ban kata ya ngu ka jing lam ka jong me kam tam ko try ka bor ka jong me la men sim jong me ka pan la yang I bangin dan ha ka ni ka chaka ya ka bangin la ban ya shakri ban boram ya ka teng ka khot ka jong me I ngu ya me ko try mar ki ki jing la ha ki jong me baro ha ka jing em ka bala like ka jong I kumta ko try ngi wan ban kerpat ya me ne ka por ko try to the isnei banum eno ngi hindrai kum ka balang I dan kam ya ka jing ya lam ka jong me na ka por ko try I dan kam ya ka por ka jong men sim bu ko ku jong me ko try ngim laban em ban ya hi la ka jong ka por ko try bangi long ki breu ki betulat ki beduna long ki breu ko try ki bom long ai ru akmat jong me ko try bangi perkat ya ka jing krau ber ka por ka jong me ko try ka jing me han ka jong me ko try ayu mangi ngilong tang kumu pui khamat jong me ndrai malamon ko try ya ka ban pen em yang I we ban malamon yang I bengin jasa kamano ani bengin sya ka jing ya ndrai malamon yang I ko try ka ban pen em yang I ko try ba ka man ka jong me ma pha yu kun jong me Jesus Christ ka patai ban yap pri nam ta ki pap ki jong I ko try kana bangin yo ko try ka jing pen em ai ngoi ka jing ku ka jong me ka jing em ka jong I ngoi ki ke ber khat ki jing yang jing pen ya ki jong me ko try ban I kerpat ya me ablai to da isen ai ko try yang I ko try ban ya rap ban ai boring I ko try bangin lang la ko try ki ban ya shakri pen boram mi ka teng ka khoi ka jong me yanda yo ka men sim ka besno shlori ka ban ya lap ya ka kerteng ka jong me ya ka ban Playa me ko try he ki way pat ki bum pachim ni tu ye me ai boring I ko try abang ki deng ki le jung ka jing em ka jong I ko try abang ki jing ten ju ki ba per bang I kan do ka jing em ka jong I ka pan shat bor ma me I ko try to da is nei ko try ka ban bu ang I ko try um se ba ko jong me ko try me kar pa me ko try um pan shat boring I ka por bang yo ko try oi ko try ta ka jing em ko try ka ba dap no man sim ka bolang hapo ka jing ya lam ka jong me ko try bangin yo ko try ka jing kemen ko try o yo try beli ni kerpar me menis nei ko try o yo preng jongi ki bawana ne ko por ko try bagi dan ka men sim ka basngok ki ko try preng ki jing bagi ki bana ka jing em ka jongki I ka batang ma me hi mette ban mo I ka donot ka jongki ko try to da is nei ka ban tengen ko try ka donot ka jongki ban ai ka bor ko try bagi la ko try ban pani ka jing rap na me ban bagi la ban nge scam ka jing lam ka jong me ko try to da isnai ko try be bandar ringkat ko try hoi dan na prengi changi ki bam dan lang ani ko por ndri ko try na prengi jing dan na prengi jing pang jing stam la se preng yong ki ti isnai ka ban lek ban me ban kata ko try ya ka met ka jong ki ko try be ke yo pat ya ka met ka buka bakhia hoi dan prengi ki bedang dan na prengi pe chapar be ki dan ki jing try ki kam ki jong ki darangkat bat kiri betu ai ru ki ko ka ju bor ko try ke jing pen snow pren jong ki ko try betu yalam mi ke jing mor ke jing berkat berkat danon ke jong ki bikin pai me bikin long ki ban ki mani me ber ki bating buram me lagi dan kan no ke jaka ko try to the snake ko try o dan na pen jong ko try ki ya sak kamana na me re kerpa de me betu pa lo jong men sim try ban ktai ka danon ke jong ki ba si sin par ko try kin pai me ko try bi bikin wan ban ki us kin ke yeng ka bakan tang ke jong me try be to the
isnei ko try bane na bingi bo to kor kulang yengi iwe ne ko por ko try bin isnei ko try ban apply di kichin kor ku ki bana me ko try abangi mi ne ke yeng ke bakantang ke chome ngi nong ke briu ki badak tu men sip chome ber ki ba yo ma di kichin kor ku ko try ke ba me la bu kor pang na ka bantang chongi ne ko por to the isnei apply ban ya rapi ki we ko try ai por ko try ya bangi la ban no man thaj ban shakri me ndrai ko try ya bangi yo ko bor ko try ika ban yai ne scam mi ka jinget ka jongi ham ye ko try bin to the isnei apply to map to klad ikilai kiring kang ki pulat pop ki jongi baro abato sat yang i dekat snam bala penmi ne kalbari pada ka kerteng ka jongu Jesus Christ ngi duai amen tani ko por gi snow iki kam jong balang Tanya duai. Pau play pa jingi bab ning. Yai ngu yame taba melong play patap de jingi jingisne. Melong utan rai jingi jingir ku jingi wei pi wei. Iwana kmat jime ku try kini ka por. Mingwan raru kini jing ai ki pare ni jingir ku jume. Do ker ku pen kentang iki. Pakin long ka bor man Krishan iki kam jong ka balang. Ya kapan pen krau ke teng jome ku kenal. Tulan ang kerku krai yang I wei pui bang nang la ku try ban ai sa ka kam jome.
Ya rap yang ikut keran, pendan kami kecing em jungi, bagi labnya isaki ya keketeng jume. Shimti ratrai ya kani kapol, shangun sayos ko kakupol mo shakri jume. Ravi mitani iban keren lap deng jungi ya kani kapol. Dopen kup jau, domen sima ko jume ko keran. Bak eik pun keren ya kani kapol. Kan long tak jingalang ko start jume. Ya rap yang i barlang ku try bangi dan kani kapol. Bangin ngap bangi shashkor. Ya ke eik ba me medan ban keren hap deng jungi kani kapol. Ya rap yang i ku try bangi yawan im ki jing im ka batamai. Ya ke ban ya shakriya me kat bidang sa slapatai. To das ngo atrai ki jing kerpat jingi to da ma pri ki pop jing popon mission. Dabagi ningi pan teng Jisu. Amen. Ini yang biang bani ruai, kejing ruai bersispa lai pusan, bersispa lai pulai, kejing ruai berkamrim, kejing ruai bersispa lai pusan. Atau keren macam nuat Jisu kiktian jang me long omso, kibala penmi kejing suk kabadap dajor baro, kejing sawa kejing penlong kejing pencai do bat pom, hajing sawa saubha jang me kijam jai jai kiduk ham. Ong hanga bamelong jonga ong dekaktian kabasyai, tu penduk kejing artatin. Keren hanga tu keren atrai, aingan yo snow kawai ketin, kabami namo boneng hi, kijing siap tiang kinja junam, jing suk bom jukut kan mi, beralai teli kidikot kijing ruai kabasispa lai pusan. Atu kren bajem no Jisu kiktin jong milong umso kibala ben mika jing suka badap dajor baro kajing sawa kajing pen long kijing pen choi do bat po hajing sa was ngeu bhajong kijem jai jai kidokho ei ba itena ki babang rujong berthei la nu jor bajing sawa kiktin sngur kajing map angin snow jing sawa jong me kajing sawa badon bon hapo jong ngahakadon lut ben mi jing sukabako ong hanga bamilong jonga ong dakak tin kabasyay tu pendo kajing artatin keren hanga tu keren atrai aingan yo snau kawai kaktin
chính sẽ đến kiến cha chịu nóm chính sức bom chịu cột can mi. Pastor badan rengkat lamban ini opor ki teman besan balang kidong serai jung kebalang ki parar khot komiti balang dalam rubat pi ki long kemi ki long kepa kun samla ki bala ban yadan la kan ko por ngai khuplei ya pi ka kerteng ka bat yang tam ka jung utrai bat unong ben em jung yu Jesus Padailing bakan ka kerteng himbang ila ban yadan ban hilang komni baro hakani ka por ya bangi yo ban shekri ban borom ya kerteng ka bakhoy ka jong gublai ti haba la yo ka program ya ka ba pet bangala dei ban ai ka jingkran hakani ka sngi ka por ka ba menta la pandam hau blai ka jing duai ban tip kai kebentar nak tinggal jong belai ya keban laban keren. Hadian kata kene por kelawan ke jing syat akan jemut ke berkat ke jonga. Laban sengau bang ada ban keren ya kawai ke benkas. Subjek ke bolong ke jing duai. Dia suami ya syapang tinggal lek hau belai ke jing duai. Kemni pan atrai belai bo kupa belai badap ke jing ke jing isnai sisisin ko trai man bandam red akamat ke kat ke jing isnai. Mulai bed ban peniang yang syakri batalat barit akmat ni kapor akmat upai lang belsius pa jomi yaga ban kran nagatin ke jomi atrai ngam long ban ngam dani ai ngadi ga pandam hi ke kaman ke jomi ko trai to dai snai ko trai ban yarap ko trai ngi we pe ngin ya snoi ka sur ke jing kran ke jomi dan kat demen sim ko jomi to kran anga ningkong yang ni kapor Dengan sengoto, dengan syampang, ikai kejengmut kejome, lembaga ni kopor, pemebok, ini ke subjek, penkeren ini kopor, atrai rap ini, beginilah mensoto pen syampang ya ketin kejome, senang dengan kat bangi wei pewei ini kopor ketrai bangi mi dengan ni kiyeng bukan tang kejome, indah yok ketrai kejengkerku pemedan ban ai lembaga ni kopor, terus ngau ini jkat kerpat ni jong aku nong pam pada kita jong Jesus Kristus duai, amen. Kijing duai kalau nggak subjek ya kayak labu apa yang jongi dengan ya perkat lang kene ko por sepang kijing duai. Kalau kene kijing duai kalau kamlong ki kai ka bapla apa yang jongi kalau kai ka bangi le malakasngi kalau kai ka badan kam yangi bengin le kum ki khon kristan. Kijing duai kadai kata kijing khot bat kijing kerpat ringkat kangu kadam kebangi keren buat ublai ubulong unong thau jongi. Kejing duai kalau ruk kata kejing mani lam kejing keren kejongi buat ublai kebangi kum ki khun kristan. Ingat buat ublai usngap buat syaskor. Habangi khot kerpad u bat ru ujubab i kejing duai kejongi. Limba kejing duai ngila bandan kejing yadai kebajan buat ublai ban ngila ruban keren buat ublai. Kejing duai kalau kai ke bau blai hi deladi ukwa yangi kum ki bangai ki jong u bagi dai ban wan shu na kapor lengba kejing duai ki jongi bat ublai ru ula bandan kejing dai ke bajan bat ni ladangi lek u lengba kejing duai ki jongi hangi kum ki khon kristan kejing duai kalau ka bakordor bat ke badan kam tam kejing em ke jongi yo mana kasngi Dailing ba kicing duai bangila ban pentiap showblay kicing don kam jongi bari kicing syam ki jongi kiba man la kasngi la kalong ka bahane la kalong ka basniu ka bakamen ka basuk ni ka bajenjar ngikum ki kristan nget pat badailing ba kicing duai ba blay upen yo hangi kicing kerku ya kicing em ka jongi hangi ki kristan kicing duai kedi kata kicing khat kerpat yo blay Daga bangi penret ye ladi, daga bamani bat yaro bat angu ringkat kacing pla bat panmap jongi ki pop ki jongi ki kilat ki jongi bat daga ba pentip ru show blai ki jing dan kam ki jongi.
Dia pernah bangai jangan iko porna kwa yang i bangen ya duan ban ya perkhat ban ya pusan lang spangen ga jing duai ban nga apa yang katu kan ya teli kimat bangamut ban bo akamat jongpi kan iko por. Tika ban kong kolong balai gidon kam banduai. Balai ngidon kam banduai. Gumbang lakran dalam perang haka basdang suthu bakajing duai kalong kebadan kam tam haka jing em kajongi. Ada ngikwa bandan kajing yadai kabajan bar ublai. Marklam kajing duai nginumla bandan kajing yadai kabajan bar ublai. Kajing duai kalong kajing kwa kajing ublai hi yang i bangidai banle akipor baro bangin la bandan kajing yadai kabajan bar u. Uji skres hi. Ulah hikai yang i kumno bangin duai bat uyai banjeru bonsin kat kumbala tho akisau gospel bangidai ban yai dam duai hakipor baro. Ngila ban syam ki jing tho hakatin ka jong blai kisau gospel bukumnu bau jisu hadin bula dap kam bat ban hikai bat ban le ki kamba ujulaj marwai siki jaka kenja bat ban dam duai hau blai kupa bat yai pelot bon kepor hakabat duai. Kumta habawat ujisu bulong ukun jong blai upulot bon kepor hakabat duai kanu tam kalong kebadan kam yangi tum ki bangai bangidai ban penlut kepor hakabayai dam duai daga bagi bot iki nuksa bat kicing hikai ki jong try bat unang penem jongi uji sukres ublai uyo ban le yaki kamba hakajing em ki jongi dai habangi la penlut kepor hakijing duai benta ka baar kalong yendo kumnong induai ke gospel ke jong Matius kelong ke arhuai ke dekat ke arhuar uji suong kum ni bat yaki ai baro kat ki ba pen pan ke jing duai dak ke bangen pen priang dak ke bangen pen priang kumta ke jing duai ke jongi ha bangi len akhmat ke jong blai ke dan kam ke jinget ke balong ke ba akhmat du bangi di bandan ladang yamdan ka jingat kam dan jimentoi bang duai abangi lej ban duai ngi bandan ka jingat ka baskem ba ublai usngap usya skor ya ki jing duai ki jongi aga shiti jong syaki hebru kalanang ka bening khatwei ka khat ka ban riu ka ongkom ni hendrei klam ka jingat omla ban penso bha ya u namar ka dei yo tau bawan hajan ublai ban nget bodan bat ulong uba ainong ya kita kibawat yu. Kani kebentan aktin ke jong blai ke batai yang i habangi duai ke bakhmat kalong bangi di bandan hot ke jingat ke baskem kembala ong baklam ke jingat an amla ban pensubha yu blai kumta ke jingat kalong ke badan kam badru habangi duai gidi ban nget ba ublai udon hajan bat ngi bat namar ba ublai namar blai ba nget gidi ban nget budan hajan namar ublai ulong ubadam hakijaka baro barhabangi duai rungi di bandang ngai bau blai usngap baca skor kijing duai jongi ban ubajubam ya kijing duai kijongi abangi let ru ban duai hau blai gidi ban ken mau bangi ngilong tang kijing thau bat ma unong thau unong pelong ki kai boro kumta kadon kami kijing pendam kijing penret akhmat jong bangin sngo tho ira dia bangi ngimlong bau blai ulong uba kraw pat kumta kadon kami bangi len akhmat jong blai bingin so tho ilde bangi ru ni dei kinong pop bangi dan kam yang bangi bangin yo ikajing map ki pop bangi let ban duai ban pan map pop bat ru ban pan ikajing dan kam ki jongi uji suhi ulah hikai yang kumno bangi dei ban duai hikai yang ha katu kajing duai jong try belum kat kum gospel jong Matius senang ke ban riu kat bakandai adu khatlai katu ke bang lapuli menhner bat ia ke bangiru ngila lendat ya ka jadi kalau ke jing duai ke bau Jesus uhikai yang bat bangiru ngidei ban but nuksa bat baki ke jing duai ke bangi duai ke dei ban long ke bala sandur dakan ke jing duai ya ke bau Jesus uhikai yang ka nilai ban syam bahkan ke jing duai kan long kam kan nongrem ha ke jing duai ke jongi ke bangi pendan kam ha ke jing em ke jongi ke ba mana ke sngi kani ke jing duai try kalau ke jing duai ke ba kraw bat ke badan bor
Kebadan kejingmut kibamayan sikat dei kebangi dei ban pusan ban pensyong nong rim ye kejing duai kejongi nang ni namar nang ni la kan thop lun ye kejing duai kerpan ye kejing ro kejing pendam kerukam ban pan ye kejing dan kam jongi kaban long kat kum kaman kejong ublai ani yangi iru kumno bau jisu hikai yangi kumno bangen khat bangen ainam yo ublai hakabasdang bangen duai wangi bengin khat ukpa ubah beneng. Tekani kapan i yang i bau blai ulong ukpa jongi barhaba ulong ukpa kamut ubang ila ban ya keren bat ubah ngap baca skor kijing duai kijongi ubah sngotup hai kijing jongi ubah dan kijing bat kijing mam. Dakani kabenta hi Jesus Christ habau hikai benduai upan ra upen i upen yalam ye ka jing ye upen ya jan ye ka jing ya dei ka jongi bat ublai bat ong yu bo de ukpa ko bangi snow tho la da ukpa ngi ong ukpa mo de badan ai yang asam ngi ubadan jan bat ngi ba pendap penbiang ye ki kai baro tu kumju kani ka jing mut ukpa jisku kres upen yit itu yangi ya ublai ulong ukpa jongi ukpa ubangila ban lai ban pan ban lai hakan ukanu kapor upam dadan kata kapor ke bangin dabu bangi di banlet ndre hakan nuka kapor bangi dankam hakan nuka kapor bangi kwa bangi ngila banlet banduai akhamat jong kupa jongi kejumut ukupa bat hangniru ukupa ubah beneng bamut ukupa uni ublai ulong ubakrau bat ulong ubah beneng bamut ublai ulong halor baro ki bat ulong ubah khlitam ulang mau unong thau unong penlong ye ki baro ki bang yemla bani i bat ki bang hila bani i ulang bakra budan bor bat ubat dapru haki jaka baro de habang ilek takman gajang ublai ngi di bang snut ya kata ba ublai ulang halor ki baro bat ulang ubala ban le ki baro bak amdan kanu ka bomla hakmat jongu adin kani kawan ni kantian ka bong long bakhut ka kerteng ka jongmi ka kwa bangin ya pai kendiat na ka ketien na ka bible na pareng na ketien pareng ka bong halo bidainim ngin ya pet na markan kham suk yingi bangin snotho kendiat abang ong kani halo bidainim kana bangin snotho khambai ni ka jingmut ya kini kegantian halo ngin omlap balap hangno no balap pendan kam syabar na kejing duai utrai ndrei di tang ha kejing duai utrai bangi pendan kam ya kini kegantian halo ndrei dei tang ha kini kejing duai ke bau Jesus Christ hikai ngi kejing mut chung kini kegantian halo ke bau Jesus Christ uong kalong ke bajlio kata kapan i kejing dawa kejong ublai bangin penlong ya ka kerteng jong ke bakhut halo bidainim kamut kadawa mengi bangin penlong ya kateng kejong ublai ke bakhut kumba kani kadang kajire hakajing haka shpau kun ka baong ba men ong thala ya ka kateng kejong ublai pa kabut abangi wan hakman jong ublai gidi bengan snotho ya kata ka jinglong khut kejong ka jinglong janai kejong ka jinglong hok kejong bangi ngimlong khma jong bat ngilong tang ka jing thau ban ba ulo nong thau ka kentin ka long ka ba ni ai buram ya ublai pa jing ubah krau bat ubadan bor mar kani ka kentin halu ka jingmut jong ka kalong make holy lane kan secret hang ni kapan i ni kan ka jinglong hok ka jinglong khut ka jong ublai ikan mau haba Moses manbau lakwa bani i ublai ong topan i hanga ndrei ublai ong omdante uno ubriu ubalaban ubayu i tu le komno ublai wala kataru ngan pen i kumni bau yan wan uka shwada kti ka khamat ka jong Moses uya sa syong sup haida din ang ta ula bani i Moses tangi ka lingkudang ju kata ka jinglong ka jong ublai ka jinglong khut ka jong ublai ka bangi ki bring ngimna ban i blang i ngi yap through Jesus Christ wan ra kini ba
kajing it pi i hang ni ba kajing it kajong ublay yang i kwa yang i bakan dan sak ta kajing ka upha yo kun jung Jesus Christ ba lingbao jing Jesus Christ bengi laban i yo ublay lingbao kun jung Jesus Christ ba dai kun jung uru ubawan shnis ka prai ban pen i ban ya tho ya ublay ubakumno uta ublay ukpa kajing long blay kalong ka bukhoj ubakhoj ubakhoj i hakapo haka kitab jing pen pau haba itu kita memesan kiri yang haba dan padriu khoj apa beneng haba wan ban pau blai ki berat ya ka pansniat bar ki yang ubak khoj tikani ka jing long blai haba ngilen khamat ka jong blai gini ban snot ho bonu blai ba wat kum gini ban dan pat kata ka jing snot ho apreng jongi bakat ni ublai ka jing krau ka jong u bakat ni ka jing long khoj ka jong u ukloi te ban map ya ki jing bakla ba ki pop ki jongi uyo i ka jing tlot ki jongi uyo i yang i bangi long kita ki brio ki batlot usno tho i ta ka jing tlot ki jongi ba jing i jung bakat ka jing i jung u haba brio lai le persya aka per eden kat lu uktang ka men sim ka jong u ban i bu un dono ya u na maru hab ba ku brio la da ulale persya ulale pop hab ban yam kwa ia kata kajing yap ke babam jikot kwa ban pli kalan kajing it kajong blay bo pha yo kun jung Jesus Christ ke pertai but habau jisu wan shri ke pertai upan tip kan ia kata kajing long blay hangi lembah kan ka ketin kajong u nang ta yosho ka babut nang tu wan kahima jong me long kaman jong me ha ka khandau kumba beneng Jesus Christ pen i hang ni habang ilen khmat jong bleng de ban dan ka wei ka jing trang bat ban angnut ia ka jing dan kam ka jongi yo blei bengin angnut yo blei ba u lei ba un wan ban sen char ha ka jing em ka jongi shimet ka balong kat kum ka mon ka jong u ka jing IT jongi ka jing em jong u ban penya do blei ha ka mon ka jong u hoi ka mot ru baka himahi ke jong blai aku ke sngi kan sawan ang ni akndo kumba beneng ba Jesus Christ un sawan un lawan hier sai sin kan pertai un wan ban senchar baka hima ke jong blai kan wan kata kan long ndrei ka ba wei pat ka ba jingmut pat kalong bangin terang ban angnut ia ka jingdan kam ba ngin yo shua ya ublai haki donut ke jongi ba un yuan ban senchar haka jing em ke jongi ba u un long ba ka hima ke jong ublai kan senchar haka jing em ke jongi shimet mentai kata kalong ke jing kwa ke jong Jesus Christ yangi habangi duai kan ke jing duai ba bingi laru bat bingin dan ka men sim ban IT hidu hu il ke jing em ke jongi ban penyan ha kaman ke jong u om shu ha kaman ke jongi ndrei ha kaman ke jong u ka babut nang to ka ong to ai hangi menta ka jing bam jongi ka ba hala ka sngi nganom da bantan ni kini ndrei ngan shuya khendiat kani kalong ka jing karpan ban pendap penbiang ni jing dan kam jongi ka ba kenjado bat kumjuru ha ka ba kenjaman sim Bau Jesus Christ hikai bengi de ban kerpat ingi ban penan baru blai ulong pendap nong penbiang. Dai mau ba pendap ba penbiang yangi ba ai ngi ke khai ba ai ngi kan hai uslap air ke bengi rimen sim bengi em uslap yo nama takin bahagi jing thong jing tab dai mau ba pendap jing kam jing ba penwan ba penlong ha ke baro ban ngi ban duai ban pan ke baro ba kumjuru kaneru ka benta kamut ingi Bengidan kamru haka bekenjam sim bengin yo ika ketin ke jong u haka danut ke jongi baka ketin ke jong u kan yo ban syang danut jongi da ke jing puli ke jongi ban pensim ikam ke jingbam ban ka sngi anta ka babut nang ni yang to mabru yangi ya kiring kang jongi kembangiru ni map ya ki bale sniu yangi hani Jesus Christ hikai yangi abangi le au blai ban pan mam ngidei ban ru ban snuthu bangiru ngidei ban ma bi ki wei ki bales ni yangi kumnungin perkhat yang ladang ilai khmat ublei ya ban pan ma bi ki pop jingi bat ba ki ya ki wei pat ngim dan kata ka men sim jong ka jingi mam Jesus Christ hikai yangi hang ni wong bangi ngidei yangi ru habangi kwa bo ublei un ma bi ngidei ru ban ma ya ki ringkang jong ki wei ki balales ni yangi
ngide ban ma ngide ban long berbor ki brio ki bakloi ban ma ki jing bakla jong ki iwei pat in ma ki jing bakla jing wala da kita ki beles ni ngi ki pat sim la kloi ban pan ma nangi bun sien ngi ap ki wei ru ban bangin ma bi ki la da ki ngi ap ki bekin wan ban da pendam ngi ban pan ma ngi lada ki kelale bakla ngi ringim dan ngim long kloi lupa ya kaban ma be ki lada kelale sni ngim ngi thau ya ki kata amot ngi dan kita kejing thau hindai ngim dai ngi bangin thau kata kejing le sni ke jong ki wei ngi hindai ngi dai ban ma be ki benom dan kan kejing sngo ngi kani i bu Jesus open i de la de hi ya kani habau la sha ha ya la dia ka ding pna la sanar pna u ya gitu ki basanar pna yu ki basa ki you prek ki ti ki chat yu ki badong yu som yu ki ba peniap yu ya gitu ang komno jisu udu wai khmat ublai ko pa to ma ya ki na ba kem tep ka ei bakile kani kadang kajing kwa kajong Jesus Christ ru banging in long kum ni ngin dan kani ka men sim jong kajing ya map iwei ya iwei pa nama ladang idan kajing ya map iwei pan kadang kajing suk apreng jongi kajing suk kajong ublai kasen syara ngi pemta ublai ru habang ile khamat jong ublai umap ngi wabut na ni kolong tawat yalam ngi sikajing pensyairu ndai sumar ngi na kabasniu kini kalong kajing kerpat ikajing yadan ikajing pensyai bat banla ban ile persya ikibor jong bomban kibawat ya kabor kajong ublai banjab ya kapam Jesus Christ ang ingi to wat yal kay gini begin yalam ingi begin duai wat yalam ingi skijing pensyai ro ingi em magi singi ki por ki singi bagi ki ber khaki bagi jing pensyai ki wan ngi em jongi i don kam ban duai ya ublai bo unda on care ingi ni jing pensyai no panya ingi kalenti jing pensyai mar ngi brio ki batlan badang ingi wapoi ha jing pensyai ingin ham unta don kam ingi begin duai begin pan ka bon ublai bo ublai dum jing siun sumari ingi banda on care ingi ni ki basniu baro nang tu kababut hani naba ka jong mi long ka hima ka bor bat ka buram ru hala karta amen ni galong kata ka jing penkot bo Jesus Christ hikai ngi da ka bangi bangi le ka ngi dei ban yero ban kentionam ya ka jing krau ka buram ka bor ka hima ka jong blai ka bayai ne junum ringkat ka jing kran ni bat ban long ki bangai skam bakan long kumta kumbala duai ka kentien amen hani kamut ai bakan long kumta mut ke ai ke bangla dap duai ngi di bangai bakan long kumta kom bangi duai kan jia bakan long dan kam ke jingai ke jungi tangi yai ban amen amen kamut bakan long kumta nang ta na lor jong kani ke jing duai turai kala kut untun rei kam kut ke jing hikai ke jong Jesus Christ hadin pada Shwa un chas kompran uhikai shushu ini kumno bon duai uhikai ru yang ingin duai bingin dei ban pan haka kerteng ke jong u makumba uhi ulong haka gospel ke jong Yohanes kalong bakat riu ka khat ka ba athulai athun riu ong kumni shisha nga ong ngapi baki ei ru ka ba phin pan nau tau ko pa haka kerteng jonga un ai hapi Haduk menta pimpat jupan ai ruem hakateng jonga to pan te pin sayo diang berkata kecing kemen jong pi kan yo long ke badam hakata kesngi pin pan hakakateng jonga tingam ngopi bangangan duai yo to kupa na ke benta jong pi kumju haka gospel jong Yohanes kelong bakat sar khat khalai wong te ke ru ke ba pin pan hakakateng jonga ya katangan le banyo pendan burom yo kupa hau kun ani pin pan ye ke eru nanga hakakateng jonga ya katangan le ken hi hang ni ngi lalong syai menta bangi duai khmat jong blai di ban pan hakateng Jesus Kristus lagi lej khmat jong blai ni haban lej ding ba u Jesus Kristus u bolong ba u uksiang u bolong ba u uta orang ba lengdo u bolong ba u ba pun ya kata lenti ya kata ke jingki ka ba kata ka jing ya dai ke jongi ke bang layak klan adu peradan ma u lawan biang ban pun ya taka lenti ban kata jing ya ban bu ya taka jing ya dai ke bajan preng jongi bat ublai kum ta bangi lait khmat jong blai dai ban lait ling ba u Jesus Christ ublong kun jong blai ban nget ru ba u ula sya na ka banta ki pop ki jongi haka ding phna bat ulam mi pan haka ski balai ba ula syong haka ti ka man ke jong blai
Ni kalong kabadan kami ngi bangin nyet abangi duai akamat jong play. Kumta ki jing duai ki jong iru ki dik ban dalong ki belapan haka kerteng ke jong Jesus Christ. Ini kalong kabau Jisu hiu dawa nangi bagi dei ban le kumta. Long le na la dagi jing duai jong i la dagi empan haka kerteng ke jong Jesus Christ. Ni dei ban pan haka kerteng ke jong Jesus Christ. Kumta Ijing duai jungi gede ban kentup ningkong bangin dan shua naladi ya taka mensiam jong kajing pendret kajing pendam kajing kelak kabamut nang tang idon kajing khot ya kerteng kajing blai dam kajing kentiu nam u kajing skongu da banta ki kajing le bha ki jong u kajing em kajing i ta kajing panam ki pop pa kajing pan jongi ya kajing dan kam jongi de ka banta ka balai kajing dawa ban duai kajing dawa banduai ban yo i kajing long jing em kastan ka be shisha hi ka dawa yang i ban penlut shibun ka por ha kajing duai kani ka yarab bantai ya kani ka jing long jing em kastan ka jongi ka ba pensub hayo blai ka pensanru ya ka jing long ban sem ka jongi abangi yai em sngi ha ka baduai yo ban ya ringkat bat ublai na ka Porsche ka por ban ngiyo ro ye ka bor ban jam ye ki jing penshai pat ye ki wei pat ki jing ele ka jing em ka jongi u apostol Paul ong ngi kai wong no bangi dei ban duai klam de put hot ka baning kong ka dan kam ngi begin da shong ban pusan ye ka ban shong ban duai khamat jong blai ban ngi dei ban dan shibon ka por ye ka ban ne eta pat le si balong ki jiu la kum Daniel ngi duai hantu laisien chis ngi Hi ku da shong ye ban pendam ye la dia ye ban duai kama jong play penyo ye ka por no how apostol Paul ong ba nalor kata dang don kam shu kamut ka jing duai jungi ngem dei ban bu pun kamut ngi dei ban dan ka por ka babun haka sngi bro sngi ban penut ka jing duai nalor bangila penduai ban pelut di ka por begin duai mestep ka jing duai ka jongi ngila pelut shibun kapor kadang kam ni habangi yat ru haka lenti juga jing em juga bagi tray ki kam ki jam hapreng gitar kadang kam ngi bengin penai ki cuma cu perkajungi habangi la banduai kam sim nomor kani kairap ngi bengin yo bor bengin laj ngi jing penshai bengin laj ngi jing sya penshai bengin sngot ho ye jing dan rengkat ka jong blai bengin sngot ho ye jing yalam ka jong blai bengin sngot ho bengin syap tiang yo blai bengin numle ya kanu basni bengin numlian ngi jing penshai jing tangi dan kam ban duai ban yai duai na ka por kani kalong ka badan kam ka jing jing Jesus Christ hiru ong ni bagi dei ban syarai duai yin yai syarai yin yai pet yin yai yet ya di haman la ka por bagi yai pedeng ki kam ki jam ki bagi tray pedeng ru ngila keren ngila le ayu ngila keren ayu la ngila pentut ya no kata kalong ka jing dan kam jing bingin yai yet yai dili ban ngi dan kamru hapadeng ka jingya lenti jungi haka ski bro ski ban pet show blay ban kemit ike khamat show blay kanang bangin nom hap ke jing pensai ini ban kemit ike khamat ke jungi show blay haka ski bro ski ke jingya lenti ke jungi ini ban ya ringkat baru kanang bangin lat neki shibun ke jing ma ke jing men sam ke jing pensai bangin nom hap ro haka pom nang taru kajing dawa kajing duai kalong ideiru banduai sya jingit kani kajing duai sya jingit kalong ka badan kam kajing em kajongi kumki prio kajing yele akap jing em kajongi idan kam banyo kajing duai banbu ka por kabingi la kalong sisien sisnam ne sisien si benai ne sisien setiap kade bandan por ya bengin dan banduai sya jingit marlemba kajing sya jingit ngiyop ya ka bor ya ban yele persya ya ban simbung ban I hadin bau Jisu ula beno ayok su no tu khna budan kajing pangring kerthan senran ru kili Jisu kyang balai mangipat ngimla ban be yang yok su no ne khna Jisu la jubab ong haki wa ke jubab melingkong ong bakem long kemdan ke jinget ke baklan idon kam ban yo ke jinget pat hadin ba yu ban shu kum ni ong ba kum yu ni jan dan kam ka baduai sya jingin idan kam banduai sya jingit bangin be yagi bor jong jing dom ki bor jong boman ki bawan hangi ngem teng teng ngem sotu teng teng kawan ngem sa bu setan u pet wap kemang kum no bu unyo ban wan ban ling shop yangi da ka bor lemba ki ka ken
ringkal bagi kenuhun jung kini ki mensiam ki evil spirit kini ki mensiam beman ki yat ki pet yano bikin yo hendrai la dangi dan ki dan kam ngi kat kadau ban penlong kita ki ba long ki ba penkre ban yale kejing dua sya jingit kalong kata ka atiar kabala ban yale persya ki bod jung dom ki bod jung beman namar ngem tep kanu ko por ngi haban face kini ye ki jing kini ki jingile persya ki bod jung dom ki wan anu por ngem tep dan hendrai la dangi dan ngi klan ban klan ye la di hak jing duai inong ki bajak persya ikini ki mensim beman kumjur kema bagi farisi ding ikeli na jisu balai bagi sendran jong ki kim sya jingin kat bagi sendran jong yo anes ki sya jingin tu jisu aga jubab kom no namar bau dan wa jubab wong kat bau no lek kurim udang dan bat ki kumnu kinum sya jingit kat bau nong lek kurim udang dan bat ki om judan ba sya jingit kerbau nolek kurim udang dan barki hendrai onda unong lek kurim dan syu barki kum takeng kin se sya jingen jengmut jisu hani ong karba ma udang dan maru long blai ken kau ke ke jengmut jengki kin sya jingen abagi dan khama jeng blai ulong khon jang blai dan rai ba onda la ra yu shibneng unda la ki shibneng kada kadan hang takeng kin se sya jingen kum tak mangiru ki khon kristan kadan kam yengi bangin dan kapor bangin duai sya jingen Adangi ai penlek ikapor jingit jingi duai na banta ban ngin la inyo ke jingi dai ngin duai ring sya jingit na banta ka ribet ke jai ben rio ngi duai si ban sya jingit na ka banta ka balang na ka banta ki kun sama jung ka balang na ka banta ka jing sniu jung ka pertai kita ka don kam ngi bangin le na ka por na mala dangi penblien ye kan ni ong ri ka balang ka jung blai ka nong ka balang ka bashirham pat ka balang ka badan bor pat ka ying ka jung blai kan dam Ini dan kam yangi kedawa yangi bangin duai dapat syajin. Nang taru kejing duai kebadawa yangi kalong ide ban duai na kabenta kiwaipan. Agasti jo apostol Paul ke Efesus kalong ban rio dekat pra ka ong dakabad duai halakasngi daka jing duai baka jingkar pat baro hau mensim pada ka basumar sepangkani daka jing minat baka jingkar pat baro na ka benta ki riu khot baro kadan kam yangi bangin duai na ka benta ki weipat in duai na ka benta ka balang dan kam yangi bangin duai na ka benta ki no serai jung ka balang bikin yo ka bor ban yalam yu pailang ka badai biang kat kam kaman ki jung idan kam ban duai dan benta ki postol dan kam ban duai na ka benta ki yeng ki sam kristan ini kisni ki baki jingyale ki jingyale ka jurba benta ka don kam bingin penlek ya ka por ka jungi ban duai am tang bingin duai tang da benta ya ladi na benta ki yeng ka sam ringin duai na ka benta ki wei yin duai na benta ka balang ani ka jingmut ani na benta ki riu khoi borong yin duai na benta ka balang bat ki yeng ki sam kristan makin la ban long ki bala ban yaine ha ka jingai bal bikin la ban yele persya ya ki ke bor jingdum kumjuru apostol Paul ka shti baningkong Timothy kalong ba ar ka baningkong ong tengah kentu ningkong na markata ban penlong ki jing pekerpan ki jing duai ki jing san ki jing aingo na ka benta ki brio baro kata kalong ngi haban duai na benta ki weipat Iwaipat kepada sorong yang kepada marjan jongi, yang banduai habangi ino hapadeng kejing sniu bagi langap dan kam banduai ni mata jongki kerang bagi kin pai shoblai, dan kami mengen duai, mengen imskin dah bentak kiwai amtang mengen dia, namar kata kadang kejing khat kejong blai yangi, mengen dia ban nak bentak kiwai pat, kebaningkong kadai kata mengen le shua banduai, induai nak bentak commission jong balang, induai nak bentak missionary. Dan kami winduai dengan bentuk missionary kita try kami ban menyalap ya gospel. Dai bikin yo ikabori ka bikin yalap ya gospel bikin na ban yaine ke jing yu babun sin apa yang joki kibun ke besyak keran main ke syak ke jing syak la ban hakeleng juga pertai missionary ke syak jing syak la ban. Winduai dengan bentuk jongki bagi oblay on ibori ki bikin la ban yaine. Winduai ru nak benta kita ke basyun yangi. Ke jing duai
Haga Jisu hikai ni ong haga gospel jong Lukas kalau bandrio dekat bar pra ong tukar kui taki batim ye pi duairu naga bentagi belet sniwi pi. Ladang kita kibriu ki belet sniwi ki belet ben me keren ben yang ki keren nabar kem tip yu blai. Anda kila tip yu blai anda kila itu yu Jesus Christ kenum keren benchu kenum la benchu. Kadang kam yang banduai ki bakin yo kajing kandu ke mensiam ke dono ke jok ki bakin kelak apa mon. Dan kami ingin bingin penlej kijing duai. Ban gidei bande ikani aki por baro bangi dan bangi bu ikapor jungi banduai. Markat jing duai hi kay rap. Abangi duai nung te don way missionary bawan sinish pori India. Agawai kapor lamot bandai skui ke Jakarta kala don ngamnu katija kata kajing khanglad ya dai shu bandai klam lech shu seta. Hadian sisngi nang tau tip bahang ta ka yo ka jing ka kubor tip ba ladan bala ap thab yu ban nesni yu jeda ka jing khang sha khang len ti bon nek sata bon um lek kala penlong yu ba un laj na kata ka jing sha la an bor ji sha ben ata ka por te hadin kata usatip pat badan uwei na pokasnong jong u hi perlok jong u baduai na ka benta jong u hakata ka ju hi ka por ti hi ka bor jeng ka jing duai ka dan kam yu blai u khot yang ite bangin ya dan kata ka jing duai ka jing ya sai lang akhmat jang u na ka banta ki para bangai na banta ka kam ka jang u ngi di ban dan ka jing tre lang ka jing duai ha bangi duai na banta ki wei pan ngi ya tre lang bor u blai ka kam ka jing pen em ka jang u ya ka perthai bro ka wei setelah ban yat hu ka wei preng jong phi hang ni ka jing duai ka jong phi kum ki teman mesan kirang prakam khat komiti balang long kami paki bayawan pet ye mai badan hospital kum juru ya ki jing ki sangpok balang ki jisang kan thai ki junior society senior society ki jing duai ki jong phi batu ki bayeng ki basam bagi ki jing duai lang jong ki khai kala pelong bai mai mentai lala banya am don jekermen shu bai mai indang ki indang na banya banyeng ri mentai hi kan kadai ka bor jong duai apla ni badai ka bor ka jong blai da ka jing duai ka jong phi u blai un tafsi upan ka i mai pernah padi penai bor mentai dan prapun resnam te kani ka dawa yang i wei pi wei ru mi dei bandan ta ka men sem banduai na banta ki wei pan ka jing duai ka jong i ta ki wei u blai u yo ban le ki kamba ka jing em ka jong ki ka jing duai jong i dam ta ki wei ki blaya sakama blai yo ban kring pat yaki ban panwan yaki syakahima ka jongu te ka jing duai na ban takiwe kalong ka badan kam bat ka badawa yangi bangi idai ban le ka bakhattu ani kalong ban kumnu ban orlong yaki jing duai ki jongi ka gospel ka jongi ones kalong ka bakhatsan ka khat ban yo kong lada phi yai ne hanga bat ki ktian jonga ki yai ne hapi ya ka ai ru ba phi man phin pan ti kan long ya phi ka phi da phi yai ne hanga ka ni ka ri ki yai ne angi kam how Jesus Christ ka jing yai ne ha u jisu ong la da phi yai ne hanga kamut dan kam ban yai ne ha u ha ki jing duai ngidi ban yai ne ban hai kanu ka bangi pan kanu ka bangi dan kam ngidi ban yai ne ban yai pan ya kata ban yai ne ban yai ngej skam ban yai duai na ka pors ka ban yai duai u Elijah ka porba u blai ong pat yu ban pha pat yu slam maka hima Israel nak menta bikin yo pat yu slam adien belakang slam ban pha pat yu slam Elijah la lej ban duai habau la lej ban duai la pandam ki jing duai ki jong u pha yu khna jong u bon pet shabar yu i yu ong mi ai ru ngam dani ai tu ya duai biang ba le kom ta lai sien u pha ba lai sien u pha on da duai ba pet sha la i ong ta khna ong lai i yu o bakat kan ho ti kat ni ti mai tadi ta ru Elijah uyai duai kat hadu ke po blai udah penhap selam yang bagi kon Israel. Apa Elijah ru wi kendo itu karu kentai apa dia bau kun jong kau la yap no apa duai udah
udah pertajam, udah un. Kamat ublay. Kepada selam kata kajing un. Menyeduai. Berkajing ini kajing benduai. Ublay kepenong untuk kena. Yo pat ya kajing em. Apen empat itu kena. Dia kani kalong ngumtar bau jiskres suang la de piyai ne kadang kam kajing yai ne kajing ben yai duai na kapor ban yo ye kita kajing pan kajing doa kajing bring sia bring ki khun kajing ki ba ya kajing em ka bakla ngi dan kam ngi ben yai duai do begin de yo ye kata kadang kajing yai ne ngi nanta bat ki kitien junga ki yai ne api ye kajing mot ni ki kitien junga ki de kajing pulie kajing ngi kitien kajing blai ka de benong kebaman nak sengi begini ban puli ban pusan ya ka agak donut ke jongi begini dah pusan hadin begini puli idan kam ban pusan ya ka bat hadin kata idan kam ru ban le kat kum kaktin ke jong blai kat kum ke jing hikai ke kaktin ke jong blai ke jing em ke jongi begini em ban sengi ke ban ya dai ber ka gospel ke jong kris bolong kaktin ke jong blai begini ya kat kum kaktin ke jong blai ke jing em ke mana ka sengi idan kam ban yai ne ada kata ke jing duai ber ka kaktin ke jongi Tien ke joblay ka dan hangi ban ngi le ban pen sobha yo blay kemud ya kai keiru ke ban ngimon pin pan te kan dong ya pi ya kata ka long ka ai ke bau jisu ukular ha ka jing em ke jongi ka dau ke jing ene ka long ka badan kam yem dai ban sya ka tian dien yem dai ban yach yedi bet ban yach khaman ban be se persya kadang wat hapeng ke jing tunjuk bangi dai ban yaina scam ke jing how try no pen em jing Jesus da bagi sumar ya ketin ke jong begini sa ki donut ki jongi bat kaniru kan penlong yangi ki bakhan ke jinget bat hadin ba jing em jongi kalong ka ta ba ya ringkat bat tra jisu tingin sayo kan ki jing jubab ha ki jing duai ki jongi teni ka bentah ni ka por kan ka subject ka khat yangi ku para bangai nang ni ka por ka dan kam yangi bandong ki ba yai ne ka ba yai duai yai ne ketin ke jong blai bapuli ketin jong blai ngin yai ne ka jingai ban idon kam ban IT ka jong ka jing em jongi idon kam ban ya ban san ka jong man siam jongi em dei ban randien ki ka jing le ka jing em ka jongi ni dei ban long ki ba ya chkmat ba be she shupsha kada kumboang pastor Paul ngin ya chkmat ban be shupsha kada ka thong ka jongi ta ka jing karmen ka jongi Bagawai ka sengi ulay yung semua Jesus Christ man siya yung pagin niya bandan lam ringkat bat habaneng kata kalong katong kabang di banyay ni nakabenta ka buram ka jang ulay amen yung ipanway no ikan ka jing syakri ka jangi ani opor ka jing lang ka jangi dabangin niya ruay ka jing ruay ka ba saus pa away ka jing ruay ka ba saus pa away balay spak rupsaw na ba kamrim Kristan wajib syong thait dong syun kibun kisai. Syarai duai borbel perthai belian ba saudong kitab surya. Adang isyo samthia syarai duai. Jingruai ke basau spa wai berhadian juga ni ke jingruai. Subhaban kerpat ya i. Dabran bisiling do dan dekat lang bang ini kopor bang yang duai yang tak kei bila pendap ini kopor buat kumjuru ban pelat ini ke jingkerku penwai. Kristan waju song pai long sur ki pun kisah syarai duai or berthai belin ba sao dong hikap sirya la dani show Samkhya syarai duai King lagi atap neng King teng sewat jueng syarai duai Ubaman apam
ngang we me a try ble bok pa jung i bob nang ma ka tien ka khui ki jo me ban mar ka jing I ka fla ki jo me a try kamali bi ban khot jing I we pwe paro bang ni no ke paro a try ban wan ban bu jo me ma ka ta try ti ne ban rap ingi a ki im jing I ko man na ka si hi kai nga ta kum no bingin IT la ka jing I im a ki ti dan bol jo me ban ni no ke jing pa sai paro ni ban wat ni me ban bu ni me pas ba ban go bun ki jing jele jing ki em ke ba ap ke jing bu jing ke khu ing ya tang ki khun ki jame ai bol nga ta kan rat ni na ng ya ya ka man ka si jing jing ngin pendon bu ram ni me to ai bi ai ye yung tribe no pnim jing Jesus Christ ke jing bi na bam ji ko ke jong ble bu pa na ma ji stop chem che bo ni sim ba khu ni sarang kat lamban kum ka balang Parang iway po ay simet. Magiging kisam ko yung baro. Magkakanun ko pala suspa ko yung Kani ko pa say adu. Manaway no. Para adu ko yung pat ko yung Kuing at ray. Katang tribe ng Pilipinas Jesus Christ. Amen.